Kajingbam don ka jaka the Ñiut ka babiang ha ka jaka sumar ka batip kum ka Ayush Hospital ka baha Bhoirymbong kala penlong ya ka wai ka seng ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization hito Bhoirymbong Circle ban pha da ka sithi sa ka menteri ka tanat ka kot ka khia ka Dr. Mazel Amprin Lingdo makan khmi lang ya ka jing e ki pat ba bat ban sna mardor ya ka jaka brat Ñiut Kajing ka bagi nong Thiah pang ki kendu hakatik hospital kadai namar bagi yo ya kajing betha na ki nong trai ka hospital bagi jupha ya ki Nongpang bagi dei ban ket lang ya ki Ñiut Ïing haba ki wan ban Thiah pang hakatik ka hospital kaseng hitu kala pha ya katik sithi ha ka arpho hunyo tarik nailar araja arpsan ha ka ba kala pensngo bah ka nig hospital na do bala pli ya ka pat kat hadu benta kampat don ya ka jaka pelang Ñiut la ni jaka the Ñiut Kahito kala ongru baha ka jingbam don jong ka jaka the Ñiut lani ka jaka pelang Ñiut ki staff jong ka te hospital ki haban pha ya ki Nongpang andalami na hospital bakin kit ni ra lang ya ki Ñiut Ïing botchala ki snong ya ki Ñiut ka bana kaliang jong ki la pensngo bakane kala ban wan ra jingma namar kini ki jabo ki la ro ban pensa phriang jingpang ba pher ngelayo ban pha na ka jing tho sha I madam amprin I bade I bakmi ya katnat ka kot ka khya ha ka bade bat ka Hospital Ayush kabadon nang niya po Shillong Bhoirymbong. Mitong comment si kadai ha kajingdon jogane kala ay kajing munto sibun ya ki patba nang Shillong jogane ka than jongi sine. Andre ka ka bajapat na kaliang jongi kaseng ba ki babun ki Nongpang ki la ut ki la nam nadu ba pli ya ka hospital tak hadu menta kim palak penbiang. Ha ko be bat ka jaka the Ñiut. Ni ayo kajing ut jing nam laki bagi ong adin bagi lawan phai na hospital kajing sisa ki layo banwan kajing keben kemdon ju ono andre ka ka baja ki staff babli omdon ka jaka thang jaka bret Ñiut ki haban pha ya ki Nongpang ye bakin kit bakin ra Ïing te kani ka ladi ka wei kajing ma ka ba up ban kani ka thang ya jaka jongi sene ha ka bede bat ka Ñiut babli ki Nongpang se ki yo ka jaka babiang ban bret kita ki Ñiut tenang tak dau ni nakaliang kasang hi nomlak ban priang ya bakum kane ka jing long jing man ha ka bede bagata Ayush ni kerpat ya menteri ni kemi nanti I madam amparin I ban chimkhalam ha bede kane ka benta khanang makan don ka jingta ya kane ka than ka jingi shikane ka jaka tingi kemi nanti ba kane ka statement ka bang ai menta kan poi se I kumbang layo kan pha na ka jing tho ba ki pai ba kan I ba nangaliam jingi ka seng la simkhia mardor kanang ba kane kan urlong no Haba thin pej baha ki kishap ka sharp plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.